Shubor nakaslem jong unong san hima. Hani kapor, joni ka janmit nadon hani po ka jingking nar, ka badai ka jingking ka barim, jong ka umnyam, marjan ba ka umnyam main bridge. Ka baka ni ka jingking nar la penong ka mensua, ka kipor ka baka nang yai ka under construction, ya kate ka umnyam main bridge. Teka kuan pan kan mau, ngam kuat ba kumlong mi khamat taman ngan sulong tanong pikai lan ngan chukumi inti ba sarkar kan chu lelut nadong sadong mereka sarkar kadi ka kamram kadi ka deity kadi ka jingkit clear but kumlong mi khamat ngam ho ni don aposen ngin sula taman sulong ban su opos lan ban su persya ngi hapan ai ka jingmut ti hani ka sngi ngawan khanang chani ka spot inspection ni jaka ho nga khan penbet ini ki official ngawan daladi taman pek ka don em ka feasibility la ne em banlong la ne man penyai kali le si tangki light vehicle mo khram da khen pat ki wei pat ki kali kai ka bang ya nang te na po muyong sko ban thu kum no mi khmat la jan ar kan ta na po muyong hang ni po nyam kat nu kan kta ya ki general public man ka sngi tham tam ki bayabe shaga railway station ki bayabe she airport banam te ki wei ki kam emergency la ba pang ba stom but nga haban ai khublai na kalyang ka traffic police department ki ale la ka jong kamram de kinang e trace tom kana pangkhan ki manpower but khamtam ye kini ki mobile patrolling ki ban pangkhan namar ba mania dalar jong khmat ngai i da ki babun ba ki kali ki overtaking mo kanir kan kata ya kali kawan namar ngitip babaro ngi kerki reitongin long pat ki bayasha bar police department kan le jong kamram namar ngitip scam babaro ngi kerki baro ru ngin slam lot ti ngidon ni ki jaka baya leng ba kan ka umnyam ka badai ka umnyam yo ka baya ru leng ba ka rapsang group of corporation of industries baya leng ba kan ka jingking nar ka barim ka bala penungkam ka sisin ka sngi kum ka sob road mo sobwe ka ban yarap na ka banta kalik kawan pat kham tam banta ka bakiya yani ka ngamut ka baki regulate lembah ka traffic one way kan long ka jingker khu kan long ka jarap ka ba sirkhei ka ba kharau na ka banta kinong lek kinongwan kani ka lentir kan poi hang te po jack well ti na try kanum don ki ngits camp ba MPGCL kan le jo kamram ken pha ki expert na kalian ka power department kan da simkhya kerki ban pha ban assess ba ka la ne ban long la ne ban palat ya ki kali ki balong ki light vehicle ban passing through nang ni khanang ba kan yarap na ka banta ki pai ba na kalian jo ku member ru kan sa ai ki jingtho shau power minister shapidudi minister ba ngits camp ka MEPGCL ka corporation kan le na ka jong kamram lembaki expert ban ai jumut sha sarkar bar kham tam ru ngam lum klet ru ya ka ba ngadei ban ai ka burum kham tam ye ye MLA ex MLA jong ko mroi ba George lingdo mo phlang ye bala simkhia ha bala ra ni ki issue po ka dorbar na ka ngamut ki sin shon dorbar te bar kham da klet ru yo noilam barang ba jong ka VPP ba arden milo ka sai mo iba mai ru la simkhia hendrei ka ba sosi par kalong ba ka sarkar kamde ban up adu banda haban nalo bang latip ba ka ni ka jingking ka min omnyam bridge kala expert ka service ka jongka ka lifespan ka jongka te mar ka daw kamde ban up manta le si long minor problem le si kan sniu house nu bok no ka por ka ba kan bathai ani kan jaki ki ka sniu mano ban sim yo jike khli ti ini jiwan jonga ni ka jaka ka kum ka inspection ka long mo ko ban pit dia ko mar kum politician ngam la ban baro khala ban long ndai ka sarkar ka don ki expert kan le la ka jong ka kamra